Ni ai ngo yo blay ubrang penla yangi bengin yo asngo ya ka kubor na ka tien ka bokordor ka jong u bat ni pedang sngo bhaya phi baro ki baju pet bat snap ya ka good news tv ni dap da ka jingkemen ha ka ni ka por be dan ringkat bat ni i reverend elling score iban sam ya ka kubor na ka tien ka jong blay i reverend elling score i pet ya ka balang presbyterian pokse ka baham hapo kalan kra presbytery jong ka KGP sinot pedeng barashwa begini osngau ya ka kubor ba i pastor in ai ha pedeng ka jongi ngen sngap she ka we ka jinrai ka bakirpang ban ai de i mewan pendap sotun ublay ungkur khu yengi baro Wat kentan atrayanga ngadon ka yaminta ngam qua shoes ngô paper thầy ki balong tang jing tha la nga la trang na la men simban mania me ngam qua shoes ngô paper thầy ki balong tang jing tha la nga la trang ban mania me ngô kayam dono chonga trai bên thiên mình sim chonga họ oi ngang nghe mềm yên ôi yanga unang pa la joy plasakma ngam qua shoes ngô paper thầy ki balong tang jing tha la nga la trang na la men simban mania me ngam qua shoes ngô paper thầy ki balong tang jing tha la nga la trang ban mania me snow kayam dono chonga trai bên thiên ya min sim chonga Dong ai khob lay phi iwe kipapet yakanika program jong kanika good news tv jong ka chaseng samla KGP sinat setni ipi barolang ki balong ki rangba ki longkme ki longkpa ki samla ki hebret ki beet ban ngai khob lay phi iwe hagar tengka pathiang tam ka jon pnim jingi u Jesus Christ lingba kani ko por lingba kani khubor ka bangin yo bani pusan hakani ka klepmat aphang pedeng ka ba ngin ya petlang kade shaphang ko por ka jong ubriu pat ko por ka jong ublei ting ia makanika berthai bakapur kalong kaba hakmat jong ke baro
ngebe ya kapor man lakasngi hakitaki jingkerki ban pendep kam wood namang isong thu kapor kalong kaba koridor ni ko pendap no wood ikam ke jongi pat kham tamru mengila ban yo ikitaki jubab jong ka jingim hakata ka jingyat jong kapor baladangi yoi bagi kam ke jongi kimiat kisakut baladangi iro bakapor kalong suki bon se ngidu jengkermen habang yui bakapor kalong kumta bat kham tamru ngipoi ka jingdu jengkermen kumki banget ru ladang ladwai yo blai ladau blai long baslam ban jubab ye ka jingduai ki jongi ki babon ki poi hakata ka jing bam nget blai shu hanrei pat ni klat no bau blai udon la jong kopor ka jong u baru penia iki kat kum kita jing temu babha jong u kat kum kata ka timing ka jong u tiling ban khoba ko angine pej iki ka belaja hakani ka shnong Bethania ahrajas nam tam menshwa kani ka shnong ka badon armail na Jerusalem kabalong ka shnong ka bau Jisu uju it ba namar udon shibon ki parlok ki bayajan jong u bangine pe ik ka belaja hakani ka longyeng jong ka Mary ka Martha bat u Lazarus tinga kwa ban kran ni kani ka khobar na kani ka gospel u Yohanes kalenong ka ba khatwe kitu kita khat ka baningkong hadu ka khat ka ba saupusau tikhnang manum shim yakopor ngan puli tang ka khat ka basau ka bong kumni habau Jisu te ulayo sngo ulaong kani ka jingpang kamlong sha tabanyap hanrei nakabenta ka burom ublay baen pendon burom ya u khun ublay daga tikum tu no dengan ka ka ba ningkong latho baladon te u breu u bapang u bakerteng u Lazarus na Bethania nakasnong jong ka Mary bat ka Martha ki para ki jong u baka Bible ki thu hang ni ba u ni u Lazarus u lapang u la shitom yole se u la shitom jur bat ka Mary bat ka Martha kilalet wat jingrap khnang ba u Lazarus un yo ya kata ka jingrap nak benta ka jingpen khia ka jong u ting i hang ni ba yole se u Lazarus uladan hakata ka jing shitom jur bakat kum ka por ka jong kibrio kadan kata ka jing kerki banle ye u yole se ka Mary ba ka Martha kilawat ginong sumar jong ka por ka jong ki bat kim shim lai kundu yanuru kibla penyarap yang ni unmen ujong ki u Lazarus ubala pang ubala shitom hakani ka por baka Bible ka ong ba kini ki baro shipara hakata ka klepmat kila kermau sapang u Jisu u parlok ba iet jong ka yeng ka sem ka jong ki ba yole se hakata ka jing kermau ka jong ki kila jukan mau teng kubno bo Jisu udan ya takabor ka jong u banyarap u Jisu kumangi i haki gospels ulali shibun ki kamba ban penkhia ik bapang basitom badan pendim ru kita kiba la yapno nakani kasla perthai barang habang perkhat sapang kan ke bantai le se ka Mary bat ka Martha ru kila kan mau sapang uni Jisu ubalong uta u nong penkhia bat kumta kila wat ya u Jisu bat kila ya phabrio bau Jisu udewan wan no kloi syakasnong ka jongki ban yarap ya u henmen u jongki u Lazarus u bala shitom jur baru bala donru hakatimir jong ka jingyap
Haring ipat haka Bible. Bawal ada kata kapor kalong kapakerki hado kata-kata. Hakapor pat kajong u Jisu. Kapor kampat long kergi. Namaru Jisu don yala kajong kaplan, yala kajong kajingkwa, kajingtmu kababaha nakabanta kayeng kesem kajong ka Mary, ka Martha bat u Lazarus. Hau Jisu pat kapor kadang biang baha. Kapor kampat long kerki. Baka Bible ko ang bau Jisu hadiang wali osno ya kata kubor laong. Kani ka jingpang kamsim long sya kabanyap. Handre nakabenta ka burom ublay. Baon penon burom ya ukon ublay daga. Baka Bible ko ang bau Jisu ulan nangsa hakata kajaka kapamau udon. Sa arsngi bahadien kita ki arsngi ulong pat ya kesendran ya ngin ya letno sya Bethania. Tela rang ipet ya kani kajaka ka bau Jisu udon. Udon sini kitan Jerusalem hi. Bat kamangalaong mene kani ka sinong Bethania. Kadan tang armail na Jerusalem. Baladau Jisu uman hi banlet no wut bat kloy sya Bethania. Ngangit skem ba kata kapor ka bau selaban poi. Kanumlong derpor. Yole se tang katuk ani kentaru ladau uman hi unsapoi ha Bethania. Ritra Jisu pat ula penslam ula dilek nang namar na sya kaberi ula don yala kajong kaplan kababha kajong umtang nakabanta Lazarus ndreiru nakabanta ka Mary bat ka Martha. Jisu ong kumni kisandran kajong ulok jongi Lazarus yothya handre ngan selek ban kersiu yu kisandran jotra Jisu kia ong kotrai lada yothya seyokhya ngi hang ni bagin kisandran kijong utra Jisu kibedon batu kimpat sempang yake baro kimpat song thoi takapor ka bau Jisu labo bet bo renti kimut bau Lazarus upang bat yothya banda yothya yolese Lazarus unsa jemno handrei pat kim tep ya kata kajing sisa bau Lazarus ula shitom jur bau ladon ru hatemir jong ka jingyap bertrai Jisu ongkum ne haki senran Lazarus layap no tena kabenta jong phi ngasokmen bangamsim ladon hangta baphin yonget handre ya ngin yelet no shau tika Bible ko ong bau Jisu ulemi batki senran bakla shimpor yeki hadu sausngi banpoi pat ha Bethania hadu sausngi kila shimpor banpoi ha Bethania ka Bible kam shim laong ya kabashisha balai ba Jisu la shimpor kala banlong bau Jisu ula bonkam hakitaki arsngi bat sausngi bat kala banlong ru ladang ipet hakani kaketien kajong uble bau Jisu ula penslam ula delay on purpose namaro kwa ba kamba kasawanja han ka yeng jong ka Mary ka Martha bat Lazarus Botra Jisu ang bakini kiki kinja nakabenta kaburom kajong uble. Tiladang ipay da kakhmat beriw kajong Saus ngi bo Jisu unpoy habetanya. Kalalong siya kata kapor kabalaslam hado kata. Haka jingken jing dia jongi kumki beriw. Saus ngi kadai kabalaslam ha. Handray para kapor kata timing kajong uble. Kini kisaus ki kim patlong Baka Bible ko ong ba andaw Jisu ulapoy ha Bethania. Kini berasi para ka Mary maka Martha. Kagalik kilayo sngo sa pang Jisu ba ulawan. Baru Jisu bagi sandran ki jong kiliyasem. Ya kita ki babun ki belawan hangta. Hakayeng jong ka Mary bat ka Martha. Namar bau Lazarus layap no.
Bat kilawan ban pentingan yaki hakini ki sengi ba ladap bantep ya u Lazarus. Tika Bible ki yatho ba u Jisu ulai Shem shibun nau tau pai ba ulawan masolem ya kane kalong jeng long sem kabla do no ya uni bi bathon u jongki. Tingi hang ni kumbajulang hakani kejat benriu kerjongi. Habadan kanu no kejing yabriu. Upat ba ubabun belin ujiawan. Ban solem ban pensingan ban ay mensim ya kata kolong yeng kabla do no ya kibi bathon ki jongki. Baka Bible ka ong ba ka Martha masyutip bau Jisu ula janpoi artat kalalek ban mare wud bani syabno baru Jisu hakata kajing kerki jong kopor. Baka Martha kalaong yo Jisu ko try lada meladan lupa hangni batngi nado kapasedang upara jonga unum da layap. Lada meladan lupa nado kapasedang lada mela yolese lada melawan kloy menba ngila khot yeme. Lada mewan biang por yolese uni unmen jongi unsayo ikaching penkia unum sitom jersho yolese ru unum poi sakani ka jingklat no nakani kasla perthei ngi hangne pat hakajing songtho jong ka Martha ka ongshai bau Jisu u lapoi Islam rata jing mudur ka jangkai lese kamut baladau Jisu uwan biang por un salak ban palat pat yauni unmen ujongka nakani ka jing sitom bat ka jingyap ka jangu hari Jisu ong pat kumni yaka Martha uong upara jong pha unsa mipat upara jong pha unsa mipat Jisu ong ngangalong kata ka jing mipat bat kata ka jingim utau banget hanga la ulayap un yoem bat ubriu baro ubaim bat uba nget hanga unum yap shu lanuru panget yakata uong Jisu yaka Martha hoat kotrai ong ka Martha nganget bamelong ukris ukhun ublay uban sowan sakani ka perthe bat enda komta ka Martha kalala jan phakhat pat saya ka Mary ka para jongka bat ka pha yathu ba ka Mary ru kan wan wud bani Shem bat utra Jisu namar ulapoi hakata ka snong jongki te Bible ru ong hangni ba ka Mary marsutep marsu asngo ta khobor ba Jisu ula poi hasnong jongki makaru kerki wud kalamare bani Shem baru Jisu hajan kasnong jongki hi hajan kayeng ka jongki bat ka Mary ru kalalek ban don hajan jong Jisu kaladem ngon hakikat ki jongu bakal ong hautra Jisu kumal ong hi ka Martha mane kutrai lada mela don lupa hangni patngi nadu kapasedang upara jonga un da layap de kameri ru kala mudur haka bayelo silada Jisu ladan batki lada ulapoi biang bor nadu kapasedang yele seo Lazarus unmen ujongki unum sitom jor yele seru unum poi ru sakata kajeng klat no nakani kasla perthei bari ni dekhot ki bobot pat so tenat hadien ba kini ki laja ka Bible ki athu ba u Jisu habau yui ya ka Mary ka Martha bagi don hakata kajing sosi bar habau Jisu la yui ru ikita ki belayawan ki parlok parajor ki bahing basem ki belayawan ban pentengen bat ki balayam lang hakata kajing klatno kajong u Lazarus ka Bible ka ong bau Jisu ula utno hala kemensim bat ula kuslai u Jisu ula utno hala kemensim bat ula kuslai bara ka dekat ka ba lai pusan ka dekat ka ba lai pusan ka belong ka dekat ka balingkot ba
Yala se ka balingkot tam na ka Bible ka baong. U Jisu u layam. U Jisu u layam. Jesus wept bagi ong dah ketien pareng. Te hang ne habe dei pat kane ka jing ut ka jong u Jisu hala ka mensim. Kani ka jing khuslai. Bat ka hang ni ro ka bau Jisu u layam na ka benta u Lazarus. Ngelaban i hang ni ba u Jisu u layam shisha. U Jisu u layam shisha. Nomor 8 ya u Lazarus. Uit ru ya ka Mary bat ka Martha. Kani ka jingyam ka Jisu hang ni ka compare ban yunu upat lang ubayayam hakani ka benta. U Jisu u layam da shisha na do ka mensim ka jong u. Nama u Jisu u de u bait da shisha ya kita kiba iit ye u. Tilarangi puli kitab jong u Isaya. Kalenong ka ba sanpulai kadakhat ka balai pat ka baso. Hang tu la thosai sapang uni utrai Jisu. Ba ulong uta ubriu jong ka jingsngosi. Ubatip ya ka khuslai. Shisha ula ba no ya ki jing khuslai. Ba ula kit no ya ki jingsngosi jongi. Di utrai Jisu uda uta ubriu ubadan ya kata ka jingsngolem. Udan ya kata ka compassion. Barhabau yu i bagi perlok ke jong u. Ki nombot ke jong uru. Bagi dana ke jing kuat lat. Uru uya snolem bat ki. Uya yam lang bat ki ya kata ke jing shem ke jing im ke jong ki. Namar ba uday tu ubriu ubalong genuine. Ubriu ubalong shisha. Ubriu ubamju le men le. Baik kita ki bawat yu da shisha. Ki bait yu da shisha. Uang nganum kentat no. Badu kolaru bondon ringkat bat ki hadu kaba wai no ka berthai. Maka Bible ko ong ba kita ki bedan hakata ka jaka. Kita ki perlok ki paramarjan ki belong ki jiu. Haba kali i bau Jisu u layam. Haba ula ya yam lang bat kan ni kalong yang long sem hang ni. Kila ong hakmi katno u iet ye u. Hakmi katno u iet ya u Lazarus. Hang ni kila ya testify. Kila ay kata ka jing sakhi. Bau Jisu ula iet da shisha da ka ba usyu le manle. Bahadin bau Jisu kat ba udang yam kumta. Kat ba udang ut hakata ka jing ya solem bat ka ni kalong yeng hang ni. Ula keli. Hang no piliya bu ya u Lazarus. Ya nginilet no ban kimi yu. Bakat bau Jisu udang ut no haladi. Kilelet syakata ka lum jingtep. Kabalong ke krem. Bat kile i bau ladon uta u mau khang. Ubalaka no ya kata ka jingtep ka jong u Lazarus. Bau Jisu u laong. Tu kli no ya uni u mau khang. Kamartha ka ong hautra Jisu. Ko try. La katas ngi. La saus ngi. Lazarus uladan ha uni ulum jingtep. Ko try. Yo le se. Kamet ka jong u kala iltung. Yo le se kamet ka jong u Lazarus ka laput na. Ti katay kalong ka jing sisa. Habadan ka jing yabriyo. Kajadan kata ka jing kerkie. Bantep no iki wud. Nomor kembang yetip. Bahabadian bau briyo u klat no. Kana kamet ka jong u. Kadan kawan kata ka jing puut. Bat ka jing semah. Khamtam hakini ki jakashit. Kani kamet ka jong u briyo uba laklat no. Kakloy bha ban puut bat ban semah. Ban ngiu iru ba hakani kabalaja hapo Bethania. Kabalong kasnong kabashit bha. Yole se kamet ka jong u Lazarus. Kala semah kala eutung da shisha. U Jisu ulong pat haka. Ngamsim ulong hapa. Balada phanget phaniu i ya ka borom ka jong ublay. Ula ay ya kata ka jing keli. Khnang baka
Mary bat ka Martha kin kan mau bakin pai sautra Jisu da ka ba ngit scam ho nda komta ka Bible ka ong clear no yau ta u mau khang yak bala bo hakani ka jingtap ka jong u Lazarus bat ndala de ban play yau ni u mau khang utrai Jisu ula khmiet no yala ka jong ki khmat ka jong u shau khpa jong u ba habneng mat ka Bible ka ong ba utrai Jisu ula kerpat shau khpa jong u ba habneng nakabanta kan ka kamba nakabanta u Lazarus ba ublay on penimpat sa sisien ya o Lazarus na kabayap khnang ba kinyonget ha utrai Jisu ti utrai Jisu hadem bodap ban pan ya ka bor na uble ya ka jingrap ka jong u ban pendip na ya o Lazarus ulayeng hangta hajan baula perta da ka ketien bajam ko Lazarus tu mina dakata ka hukum ka jong u baka Bible ka ong ba uni u Lazarus u balayap bad ya ka ba la tep no yu hado saus ngi ulami pat kom tau breu u breu ba thamai na kani kathliu jong kalum jingtap ringkat bagi ni kijan kita kejingsap haki kiti kejat ke jong u bat ulami hangta bat anda ulapoi pat u Lazarus hakmat jongki wong to lot no ikini ki jansap na kamet ka jong u bat to ai ba un let no to ai ba un let no bong ye shem no bat kini ki para ki jong u ka Mary bat ka Martha tinggi hang ni ya kani ke jengkut jong kani ka jing jah kabla ja Bethania kani ka jengkut kala long sisa kata ka happy ending ka jengkut ka balong daka jingkben hak pa sedang jong kani ka jingjah kala sedang tang da kita ki ke balong ke bosongsi kala dong ka jingpang ka jing sistem ka bajur ka jong u Lazarus bahring kata o lakhlat no ba la tep yu ba kani ka long yang long sem ka jong u Lazarus o balakhlat no khamtam namanta ka Mary bat ka Martha ki balong ki para ka jong u kleban mar ka jing sosi hakike baro andre ka bakut pat namar ba Jisu uldan rengkat pat ki kata ka jing sosi ka jong ki kala do no bakilamat pat kata ka jing kemen ka ba thamai Barhaba ngamudur ya kani kebukut jong kani ka jingja ngamla ban klem da mudur katnu kata ka jingkemen hangta kaladan kata ka jing ya sembyang kaladan kata ka reunion jong ka Mary ka Martha bar Lazarus let's see ka Mary ba ka Martha kila mudur bagini me semshu lanuru ya u Lazarus namar ulakhlat handai namar Jisu pat ulale yakane kakamba akayin kasam kajongki bar une Lazarus ubalayap no hado sausngi balatep yu ulami pat kumuta ubriu ubathamai bat uba janai tingi hangni lengba kani khubor jong kani kapor ba ublei jongi ubalang ublei ubaim ubashisha umju po Islam umju le Islam yaki kamba ke jong u God is never late ublay umju Islam lanu nakabanta kita ke bangit bat kiba shania teli hau namar ublay udon yala ka jong kapor namanta ke baro dengan kau ini apa sih kitab jong u Ecclesiastes kalenong kabalai kadakot kaba ningkong terter kaongkom ni kadan kaayom ike baro bat kapor jong ka jingtmu baro hapo kabneng kadan kapor bankha bat kapor badyam kapor banthung bat kapor banrat
kapor ban penyap bat ban penkhia, kapor ban penpra bat ban te, kapor ban yam bat ban rekhe, kapor ban skosi bat kapor ban shat, kadan ru kapor ban wat bat ban jana, kadan kapor ban ri bat ban bread, kapor ban kap bat kapor ban su, kapor ban snapjar bat kapor ban kren, kapor ban it bat kapor ban isi, bat kumjuru kapor ban yele thama, bat kapor jongka jingsuk. Tinggi yang ni sapang kata ka divine plan ka jong uble. Ba uble udani kata kapor ba kata ka ayom na menta ke baro. So tanak ni kata khat ka ba khatwe jong ka ni ka kitab u Ecclesiastes katulan nong kabalai ka bangala puli aduk de khat ka beningkong ter ada khat ba khatwe ka ong ula penlong itnat yake baro halaka ayom. God makes everything beautiful in His time. Kabamut, bakat kum kata ka apor kan ka ayom ka jong oblay. Upenlong itnat yake baro. Tingi hangni nakani ka jing yatuk khana. Hakabede bat kani ka jing klat no ka jong u Lazarus. Ka jing pene klat yau Lazarus na ka Mary bat ka Martha. Ujisu nando ka basdang juke ki baro ula tip lupa bakata ka jingpang kan sapoy sa kabanyap hari na kabanta kaburam ka jong ublay pat kadgum kata kapor ka jong u utra Jisu pat ula tip ba kanika kamba kan sawanja pat haune u Lazarus ubala pang ubala sitam bat uba lakhlat no barang ipara kata ka perfect timing ka jong ublay hakata kaya kababiang bah utra Jisu ulale ekanika kamba pan penimpat ya Lazarus na kabayap bakan ya jingja kalalong na kabanta ka borom ka jong uble tem ta jong phiru kumki parlok ba yet ki jonga ki bapet ya kane ka khobor lengba kani Good News TV ngatingam tip na kabanta jong phi Andre ublay par utip ipi iway. Utip ikata ki jing e jong ka jing em ka jong phi. Utip ki jing pang ki jing shitam ki jong phi. Utip ikata ki jing ele kita ki struggles baki issues ki jong phi. Uta ude ublay jongi. Ublay ba em uba shisha ublay badan bor bat uba kraw bor. Wakwa ban yarap ingi na kita ki jing sham ki jongi. Tengah khat ye phi iway ki bepet ya kani ka khobor ha kani kapor ba phin phai shoblay kampel la phi sngo kumno ru la da phi sham kumno ru ka jim ka jong phi la kita ki eke wa ma phi mat kelaban khya ya phi hado kata la da phi sngo tho ba phi la poi ha ta kot lat jong ka jim khot phi phin phai so trai Jisu bon penlong itnat on penlong thamai ye ke baro ila sep lah pidang yai ap khmi hado manda ya kata ka jingrap ka jing pelat ka basisha kata ka breakthrough jong ka jingem ya pidang kita ka jing shate sha khom kita ka jing mlien ke basne pidang ka jing pang ka jing shitam kita ka jing khro ka met ka jong phi pidang kata ka jing e ka jing ele kum ukhon samla kum ki kime ki kpa ba pidang ru kita ki wei pat ki issues jong ka jingem ya pidang dan hakata ka jing lenti jong kata ka lawar ding jong ka jingem kita ka jing ele ki babon ki persang ban pen khalam no ipi ka jalen ti jong phi ka man la ka sni ring khot ipi ba phin phai so trai Jisu ba phinam dan hakata jing ko lat jong ka jingem ban nga khot ipi ka mala ja hangni hapo Bethania wat yo trai Jisu khot yo trai Jisu bon wan ban yarap ipi badaka ba phi ap khmi how try Jisu kini ki kamba kini ki miracles kin sabanja hakajing em ka jongphi naman ngi aingo yoble katkum ka ktien ka jongu
kat kum ka jing kolat ka jong utra jungi u Jesus Christ wa yangi ya kata ka jing songus kem wa yangi kata ka assurance jong ka jing em ladangi wat yo try Jesus da lelei unum kentat to yangi lano ru udan ni kita ki jawab udan ni kita ki solution udan ni kita ki answers jong ka jing em ka jong e wala dangi ladana kata ka jing kolat jong ka jing em ni so ba ke la kot no mdan syo kata kalat kumno ba ngin lat pan ngi so ka jing em ka jong e kala long ka balen no kata ka por ka bala let no ado manta kalong ka bam manto syo ke kila long kita kila slab no aga jing em ka jong e haringa khori phi ko ki parlok ba yet ki jonga phai so tra jisu namara kata ka por paka timing ka jong ble kampat slam kampat long late ba kini jing e ka jong phi ka ma phi mat manta ha ji em ka jong phi kini jing e ka jing le ka jing pang ka jing sitom ke wan ja khnang ba phen phai so ble ba phen yo diang pa ka kamba ka miracle ka jong utra jisu ha ka jing em ka jong phi bat kumbang ni kamba kala ja ka yeng ka jong o Lazarus ka Mary ka Martha ada phi phai so jisu kan ka jo kamba kan wan ha em ka jong phi shimet bat kum jo ka yeng ka sam ka jong phi bal ada phi pet da shisha ada phi apkhmi ya kata ka por ka jong utra jisu ka por ka jong jisu kadang biang kam pat slam kam pat kerke namar ha kata ka por ka babiang kata ka appointed time ka jong try jisu hakmi ukular pon sale kata ki kamba nakabanta jongphi barki yang kasam jongphi borokawe tinga kwa hang nem ngin bo jingkan mau bo try jisu omju slam lano ru omju slam lano ru ladang idwai shisha hau ladang iwat hau wala banjuba shibet wala mencoba lasai wala mencoba kawai pakatayo lane kawai pat kapanai lane kasnem haring dan pa kataka assurance bah kapor ka jong ublay pat akmi un pelong itnat ikike baro to blay nyarap bingin ba kani ka khobor bangin kanmau bakum ki breu yola se kapor ka jongi kalong ka baslam bat ka bakerki handrai pat kapor ka jong ublay ka timing ka jong ublay bat ka day ka bahatam bat ka ba bestam bat ka timing ka jong ublay ka day nakabenta ka burom ka jong ublay bat kata ka jingker khu ka belong pat ka kamba nakabenta ka jing ka jongi shimet to blay rap yanga bat ya filaman khubor ka ba ngiyawani pusan hakani kapor bat ngandwai nakmenta jongphi bawblay unle kamba ka jong u ka kamba ka phala ka kamba ka mayan ka ban saja hakajim ka jongphi ba lada phi apkhmi hautra jisu unsa le thama ke ki baro ka jim ka jongphi nangni machakhamat nakabanta ka burom ka jongblay amen ine phashu blay hakajing duai kukpa jongi ubahap neng kumni kutrap it ngedon mani krashan iwe hakane kajing duai kajongi bat kumni liman ko pon ngi angu ime ko trabi it bami aingi yakane kalat ka buk ser kumni mangyo sohon ka khubor na ktien kajongbe kan gospel jong kajing penim nakbanta jongi barolang bat kumni ngi yo so yani khubor ko pen kan mau segi baka por ka jongme ka biang ka por ka jongme ka long kat kum ka jing thmu babaha jongme ban nga dwai namtang di parlok ke jongi ke bi pa ina khubor ha kane ka khlemat ngatang am tip ko try ka jing shem ka jongki ngami thu iki ngam tip iki ka kerteng ka jongki hari nga tipat wa melong ublay ba em ubasisha ubakra metip iki da ka kerteng metip iki ka jing shem ka jongki ka baman lagaske metip ka to ki ket ya kita kijiket ke bakhya ki terpeng ki jongki pan metip ki dan gini ki basap ina khubor ki dan ki jing ko lat jong ka jing em haring doi ka trap et malama
kani ka khobor ha kani ka por man kran ha ki dum sim khot jang me balong ja kat ba ja ka jim ka jang ki man pan bau par ki jang long blay ka jang me man kran ha ki man thau thamai ki man ai par ki ta ka jing kan men jang ka jing em yale se ki dan ki jing pang ki jing chitam ki jang ki kini ka jing e ha ka jing em bat chi ing chi sam wele se ki dan ha ta ka jing sha tan jo ki ba me ding ha ka ba ki er yong ki om sa jang ka jing em ka jang ki persang pat ban tap lup no yeki ban pan klem no yeki na ka jing ka jang ki ngi dwight ko try be it na ka jing isne ka jang me pat man thau thamai yeki i wei pe i wei man yara be ki man palat yeki ai man ai ni kamba ka ban ja para ka por ka jang me na ka banta ka ne ka jing sham ka jang ki thau thamai be kar khu ki wei pe i wei ki na la man mat pat ya kata ka jing sham sem ka thamai pat kata ka jing sham pat me mar me ti Kailangan lang khon sakit ke jang me sakhi ke jang me pat haki por baro korkhui ni ki banta barok ni lapandep hakane kapor namang ipan kerteng kajan pem jigi u Jesus Christ amen